Kejadian ko besok ko bakmen ye pi baro ko men ko para ki page ye gane channel jungi ka Don Bosco Media Network ngidap daga jin sokmen ngidap daga jin sngo tenat ban walam jepi ya ka mas pukui man la kasngi mentah dari kesngi ke balai mengila pelong ya gane ka mas man la kasngi po ya na ka benta ka jin tumu ba per jong pi nginya duai lang nginya site lang impan nau blei ya jing kerku kenang mangin yo jinya da na kani ka klam coronavirus kani ka nems new kabla pen kulmar jingmut yang abad pi baro dengan petang sumbahai pi ha kani janmit do ngini sim benta da jing du blei do ngini sim benta da jing sngo red kam tam ban pan ya kita jing kerku nau blei trai kendrat pun ai ngi ya ta jing angnot pun ai ngi ya ta jing kwa jungi iwei pe iwei di kumbang al ong magapor syakapor kitu ki bedan kam ban ai ya ki jing tumu jong pi pila ban pha ha u number da ka whatsapp lani da ka message ru ha u neu number u bala tho ha ka screen jong pi lani pila ban pha ha ka chat box ngala tho ha ka screen yang number na ka benta kitu ki ba kwa ban pha ya ki jing tumu jong pi ha ka whatsapp lani ha ka message di ha ka ni janmit kumba ba pha shingi da ka message na wei e baying bahasam jungi ibong padar semua bahat wailen na ka benta i full bia na pisabet karna yor menta ka sni kha jungi tinga ai ku blaze ni ka basuk epi full bia na pisabet karna yor to blame kur ku do epi un ai pi jing ko jing kya pin he pin san ha ka jing i yo blame ha ka jing tip briu tip blame ka jing i jing tip sngi jing ko ngo e mei pai ki bahi hasem ngi baro ngin duai na ka benta jong pi ban ngi ai ku blaze ni ka basuk epi ngi duai ru ha ka ne ka janmit na ka benta i yung tumu jong iba Dominic Mertong ba uble trekendrat un ai i ya ka jingkot ni duai ru na ka benta ka jingtumu jong i Angel Bird Karkrang kamtam e i kerpat yang abade pi bengin duai na ka benta ka jinjatat ka bensim jong i Nicholas Karbarngar bat i Albert Michael Mauyong i Angel Bird Karkrang bat ki kan hun jong i kinyar wairu ya kamas menta kasngi tinga ai kublei ya pi Angel Bird bat i tu baro ki parlok jong pi ngai pi yebut bat pin duai ru na ka benta jongi baro na ka benta jongi ki pait jong blei ngi duai na ka benta ka jintmu jong i el Karkamni na ka benta ka ying kasem jong i kong Hollanda Karkamni bat i ba Bernardus Hong Klau makin yo borbor ya ka jing suk ka jing e aying hasem batru kerpang e wakin yo ya ka jing ko jing kia ngiduai na ka benta ka jing kemen na ka benta ka jing tumu jong i hun lang lengdo kamtam na ka benta i risalang i bedon na pedang ka jing shitom bayin yo no ya ka jing ko jing kia ni bedang song bah yip dat starlan wanyang
bat ngin duai ru na gamta ka yin kasem jong pi kumba pila kerpat ingi ngin duai na gamta ka yin kasem jong i jing jinia wan yang ba kinyo ya ka jing koi jing kia ini duai lang rengkat bat pi ha ka ne jan mit ni bidang sumbaru ya i alis pakma bat iba kerpat ingi ngin duai na gamta i kun jong i hame kermen pakma bol betre kendrat undon rengkat ba ka yin kasem jong pi bat ka jing tumu ba jong pi ni duai na kabenta ka jingtumu jong i Fira Perbod kamtam na kabenta ka jingtumu jong i Raymond Austin Ramsey bi in yo na ya ka jingkoi jingkya nakasnam makordor jong Chris ni trua ya i Austin Ramsey bi in yo na ya ka jingkoi ni duai na kabenta ka jingtumu jong i pendap nong steng bayin yo ya kemet ka bukoi kipkhia ni pdang som bhai phi bat ni duai na ka benta jong phi pendap nong steng ni duai ro na ka benta ka ying ka sem jong i kong Jacinta Pakma bolwe tre kan dan barobor ringkat bat ki ni duai na ka benta ka ying ka sem jong i Charity Suchiang kamtam na ka benta ka jing tumu jong phi to bolwe tre kan dan ai phi ya ka ta ka jing anot jong phi ka jing trang jong phi kumba kalong kamwan jong u ni duai bat ngi ai kublei ya ikong Sony Dahar ni duai na benta ka jitumu jong pi bo blei te kendat don borobor ringkat bat pi ni duai na ka benta ka jitumu jong i Jellyjis Rentong na ka benta ka balang shnong riang khain ni duai na ka benta jong pi baro ko kinong rang khain to boleh terkendat don boro-bor bat ke ying kesem jong pi baro bagi song ka tau jong pi baro pinyo ya ke jing ko jing kia pinyo ya ke jing kerku ke ba pi don kam ngi duai na ka benta jing temu bat ngi yang song bahaya i bakuin to boleh kerku ya ke ying kesem jong pi ke ying kesem jong i Lisa Perbot ngi duai bat ngi yang song bahaya Everest Moksha kamtam na ka benta ki staff jong i ngi duai ba boleh terkendat kerku kedok ya pi Everest Moksha bat ya ka jing tumu jong pi ngi yang song bhai Esther Nongrum bat ya ka ying ka sem jong pi bat ngi duai ru ha ka ne ka chanmit na ka benta jong pi na ka benta ka jing koi jing khia jong i kong memorial da bat ka ying hi jong pi baro ka we tu le te kendat kurku do ip ngi duai na ka benta ka jing tumu jong i ar bilendam na ka benta ka ying ka sem jong pi tu le te kendat don rangkat bat pi pinyo e ka jing koi jing khia pinyo e ka jing kurku ngi duai na ka benta ngi dang som bhai John Warlapi ngi duai na ka benta Dr. Ripika bat i Dr. Aldrin ba kinyo ya ka jing yada ha ne ka por wat la benta ki don chengai jaka ba kitrei sha Mumbai ba kinyo e ka jing yada ngi duai na ka benta ka jing tumu jong i Lucia na Marathon kamtam na ka benta jong i bendik saukmi bala klat no penyo e ka jing thai bam jukut ngi ai ka jing kublei ba songolem ya pi Luciana Marathon bat hakan ne clip mat ngi duai na ka benta ka sim jong ipa jong pi ba in yo no ya ka jing thai bam jukut ngi duai ru na ka benta ka jing tumu jong i bha ko parswer kamtam na ka benta i Marcus Ketis yang rai ba ma iru in yo no ya ka jing thai bam jukut ngi duai na ka benta i Cordorlin Puweng bayan poi sha ka thong ben job ya ka thong jong i ban long kum i Riunyam i ban Shakri ki pan jong play ngi duai na ka benta ka jingmu jong i Elbira Dakhar na ka benta ka ying ka sem jong i inyo e jing ko jing khia ngi duai bet ngi yang song bha e pi Eric Wajri ngi duai nam ta ka jingmu jong pi kamtam na ka benta i William da biang dor lamare ni duai na ka benta ka ying ka sem berkajin tumu jong i regional nong dahar kamtam na kasni ni duai kerpang na ka benta i Samuel Lamo ka badai kasni kha jong i ni duai bo betre kan rad un kerku kerdo i pi Samuel pin he pin san ha ka ji i jo blai ji i ki ying ka sem ni duai na ka benta ka jin tumu jong i Raymond Carson Teo to boleh terkendat un yada
ya pi unai pi ya kamet ka bokoi ka bakia ni duai na ga banta ka jintmu jong i kayin ka sem jong i Mevelin Moksha pat kayin ka sem kindon borobor ya ka jinya ki jinya kmen jinya sungtu jingmod ni duai na ga banta ka jintmu jong i Maria Goretti Walang kamtam na ka banta ki kun jong pi baro makin yo ka jinya da jong ublei ni duai na ka banta pan i pedang song bahai pi Scholastica sungo ni pedang song bahai bat ni duai na ka banta ka jintmu jong pi bahun lang marbanyang ni duai kamtam na ka banta ka jinya thai jong ka sim jong i mei jong pi i Martina marbanyang bat i para jong pi i Daris marbanyang bat baro ki bahing sem jong pi ki balak hlat no na ka nek perthei kin yo ya ka jinsuk bam jukut ni duai ru akan ka singi kerpang kumbala kerpat ingi dai Alice Pakma na ka banta ki nurse baro kamtam akan ka singi kabangir ke kum International Nurses Day ni ai ku blake bokit riang ye ki nurse ki batrish tom met bat mansim kamtam akan ka por kim kenshu ya ka thai ki drem kim kenshu ya ka pang ka tom jongki henry ki trei mit la bat singi na ka banta pengen job ya kene ka khlam coronavirus ni duai na ka banta i William da biang dor lamare akan singi khajungi boleh kendat kui ni duai na ka banta ka jintmu jong i bahun lang barbanyang na ka banta ka ying ka sem papinyo ya ka jingko jingkia de kini jintmu ki bala pha shingi badru kiwe ki jingtmu ki ba mapi ko men ko para pidon hala ka mensim hala ka jimu jing perkhat ngin pen pai ngin truai ki soble trekan ran lama ka nei ka mas bkhoi namar ngi scam ba ha ka nei ka sacrament ha ka nei ka lat jong ka jinyai ublei pek ka tanu jongi baru ai ngi ya ka jing karkhu in duai na kam ta ka jinya thai jong ka mensim jong i regina rentong but i Waldrick nong bak makin yo ega jinyu type bam jukut de kapor kerajaan day pengen sedang no ya kan mas bkhoi yang kerpat ipis ajisin komen ko para tungin shim benta ha kan mas ta jinyu rublei tungin shim benta kan mas daga basanya telitelan akabor mayan jong utrai jumi Jesus Christ unsungom sungam ega jindu wai jungi jing kerpat jungi ki mat ki bajau nang kerpat jungi unpek ban ai ngi ya ka jinon kam ka bangin kam tam bangin job ya kan ne kanem snew kawala shop ini iduai na ka benta jumpi te berlang shela na ka bentai daruki shela ka beli sngi menta ka sngi au beli de kendat gurkun ta ai na ai ka jingko jingkia ni duai ro na ka benta ka jintmu jong ina Felinda pengrop kamtam na ka benta ka masim jing image jong pi Prinda Mary pengrop bat i pa jong pi Peter sama inyo chin thai bam jukut ni duai nam ta ka ying ka sem jong i Rosina sotun makin yo ka jing ko jingkia desa isin ngapat kan mau pi hawat ni don ha ka por ka ba nimla ban mi wal shabaru namar ka ne klam wat instinct to ko mu ye ki rule ki an jong ka sarkar deng ni ki mas jong pi wala dai na po ying makanaro tet ikiti jong pi sanitize ikiti jong pi borobor but nakapor siya kapor naman ka por siya kapor naman haki steng kanta kasan minit song ba di da ko umsai da kalong kabala bu da kangap slasha uso marit sing dung lang iki di na kapor siya kapor klempep kamet jumpi kan yo e ka immune system pinang klan chu di ko umsai ya lede wat mi shaba be kala ada kalong kaba la pideben shong po sngi kumba shipon kasan minute radin kata rung biang shiying sanitize biang ti jumpi maklem pep ngin job ya kane aklam de klem dapat slam shu kumta kumnehi
Yen sedang ya kamas bakui. Syaduan trangin kiring kat batu. Syaduan trangin kiring kat batu. Dajing kya bakut batu ling dua utrai ni aimu. Syaduan trangin kiring kat batu. Nialum lang mentaring kat batu. Nialum lang mentaring kat batu. Lembatu kipat kristan barokia lom lang. Nialum lang mentaring kat batu. Haga kerteng ukpa, badu kun, badu mensim bakuit. Amen. Kajinya jong try jong yu Jesus Christ, berkajing jong ublay. Lem berkajing slong jong mensim bakuit, kindon borobor ringkat batpi. Ringkat batpi ru. Ko men ko para, tungin ya kubur bangilong kinong pop. Kenang bangilong kibala kre, ban le niam ya kijing maya bakuit. Ngapla hau blay beren bor baro. Badapi ko men ko para. Bangala le pop shibun Da kajing perkat badaki kitien. Da ki kam badaki kajing le kelet. Da kajing le palat jonga. Da kajing le palat jonga. Da kajing le palat bakrau jonga. Namar katang kerpat ya kamaria bakuit. Kabayai sa katai suti. Ya ki angel badi kiru kuit. Badapi ko men ko para. Banduai na kabenta jonga. How try ublay jongi. Ublay badan bor boro un isen yengi, ban dalam ma biki pop jungi, un yalam yengi, syaka jin bam jukot. Amen. Do ngin ya duai. Ngin ya duai naga benta. Ki jintmu jong pi baro ki ba pela pa shengi. Doai bebrete kendat. Undon rengkat bat ngi, bat kayeng kasem jongi, bat kam tam
harangkat bagi tu kibapang kibasitong. Tu ai garpat ko try. Bakumba ngi pen menta ha gajin maya. Ya kis ngi kraw jong gajin mi pat ukun jong me. Kumtaru ngin long ki babit ban kemen haba unwan rengkat bat kiriu kuit baro. Tau try jong yu Jesu Christ ukun jong me. Uba im bat wasan sya rengkat bat me. Ha gajin ya long kawe jong umen sim ba kuit. Uwe ublay junom la junom. Ngi syong menta ngin ngap ya kaketien jong ublay. Kacing pulai ni kam jong ki apostol. Ha kitu kisngi ki breu ki balalait on ye Paulus ki lalait lang bat u shadow Athens. Bat anda ki yo cing betha na u na kamta u Silas bat u Timotheus bakin wan kloy kat bala sha u ki lalait no. Kumta u Paulus da kabayeng pedang ka Areopagus uloong. Korong ba Athens. Ngayu ba pilong ki basong shit niam shibun. Namar haba ngaya charum chaneng bat ngapai ki caka mani blai jong pi ngalap ru ya keduan ha kabala tho ha ublai ya bomla ban itu. Te ya uta ba pi mane kum ubala ban itu ya uta ken ngapar bena pi. Ublai ubala thau ya kepertai bat ya ki badon haka baulong tra jong kebeneng bat ka khendau syong ha ki ying blai bala thau do breu. Lemne la syakri yu daki kti breu la kumba ukerdo naba mauhi uai habaro ki breu ya cingim bat ya kemensem bat ya ki bat na uai breu ula thau ya ki chat menreu baro bakin syong habaro kasla pertai ba anda lamang ya ki ayom batikna bat ya ki put jongki caka ha ki bakin syong kire benwat yu blai dak cingkermen bakin tare syau batkin syam yu penban cengai na unu nangi namar hau ngiim bat ngiki bat ngilong kumadon naki melung jong pi ki baong namar ngilong shisha ki kon jong u kumta haba ngilong ki kon jong blai ngimdai bantarai bau blai ulong kum kakser ni kurupa ni umau balapun wandur da kacing tebit bakacing budur ubreu. Ya kacuk jong kacing bomtip ublai syam da perwa. Handrai menta hukum ya kibreu baro kaleng sodong ban kala kebamut namar udabu kasngi ha keba unsa bisyari kepertai da kahok da ubreu ba ulajet bat ya kane ula ai kasebut ha kibreu baro da ba penmipat ya u na kacing yap. Habagi dia sengau sipang kacing mipat jong kibayap ladon ki barkheben handrai kiwe pat ki laong ngin sasngap yang ipi sapang gane bat kumta Paulus ulami no na pedang jengki handrai ladon ki breu ki balaya so badu bat ki langai ha pedang kine ladon Dionius udkot ka Areopagus bat kawai ke breu ke bekerteng ka Damaris bat sa kiwe de haden kane ulami na Athens bat olej sa Korinth. Kaktin utrai. Kasam kucuba cupi. Kabeneng kapertai kidap da kaburom jong me. Kabeneng kapertai kidap da kaburom jong me. Tuyaro i utrai na kibeneng. Tuyaro i u hag caka bahacrong. Tuyaro i u ko angel jong u baro. Tuyaro i u ko pat jong u baro. Kacubab kabeneng kapertai kidap da kaburom jong me. Kisem kapertai bat kicat kipai benreu baro ki bakrau batri bat kinosen syar kapertai ki samla shenrang bat samla kantai gumcu ki temen bagi kena baro kacubab kabeneng kapertai ki dap kaburom jong me tokin yaro ya kerteng utrai namar tangi kerteng cungu la kenteu nam kaburom cungu ka palat ya kabeneng bat ka kendau kacubab kabeneng kapertai ki dap kaburom jong me upen krau ka bor ki pa cungu ulong kacing ro cungki reungai cungu baro kacing ro cungki kon Israel cungki pat ya ubah uyu ya chan kacubab kabeneng kapertai kidap da kaburom jong me Sobha yen na kabenta ka gospel.
jonga un iet ya u. Bat ngin ya wan shong bat u. Utrai undon rengkat bat piru. Ka jing pen banana ko gospel bakuit kat kum u Yohanes. Ka burom hami ko try. Hakata ka por u Jisu ong halai kesendran. Ngadang don shibun ki e banyetu api. Henry pimla ban song tu iki menta. Ndau men sim ka jin shisha wan. Un sayalam nya pi ha ka jin shisha baro. Naba un om kren nala dehi. Henry kat yakaba uyos ngau un kren. But un yatu api ki ban sawan. Un pendon burom yanga. Naba un shim na kajonga. But un yatu yaka hapi. Baro kat kabau kupa udon kalong kajonga. Nagane kadau ngalaong ba un shim na kajonga. But un yatu yaka hapi. Ka gospel jong utrai. Ka jinyero eme ko Christ. U Jisu u lahikai laki apostol shibun ba. Ha kitu kisnem kiba udon rengkat bat ki. Henry dang don shushu ki jing hikai bat ki jing ong jung u. Ba ki sendran jung u kim la ban song tu. Kumta kumangi yo sngo ha gospel ka bangi pule menta ka sengi u ong ngadang don shibun ki e ban yetu api Henry pimla ban song tu iki menta na kata kadau u Jisu u ong shu un le chiao kupa bat un pa yao tau nong hikai u men sim jong ka jin shisha ban hikai lut hangi ya ka ka jin shisha. Na kata kadau komen ko para ba hau Jesus Christ. Ngidon kam ke nyiru. Ban pediang bat ban khot yo men sim bakoi. Men sim bakoi un wan shangi ha ki rukom ba per. Pat kham tam ha ka por ka ba ngi pule ya ka jen tho bakoi. Ban ru ha ba ngi pediang ki sakramen. Kano kan long ka ba ai jin im yangi ada ngingej hau men sim bakoi kumbang ngingej ki kubor talk jong ka social media ne ha ki wei ki lat pathai kubor na ki social media ne ha ki jingkren lot ni ki bawan na ki paralok jongi bun sin ngi ki Kristen ngim shania ki sakramen bat ya ka Bible Henry ni shania pat ya ki jingtho ki ba mi ha ki kot kubor ne ha ki Facebook ne ha ki wei ki social media wat ha kum kane ka por bala lun shop yangi da kane ka names new da kane ka klam ka por ba baro la khang bat ni hab bandon hala ki jong ki ying ki sem pen ban bun na pling jonga ba jong pi ngim don por ban pule ye ka jin tho ba khoi ban pule ye ka Bible bat ru ban ya duai lang shi ying chi sem Henry ngimla ban jengai na ka mobile ngimla ban jengai na ki social media kadi ke chin chi sha bun nap deng jonga bat jong pi ngi thia lang hajin thia bat mobile Henry ngim don por ban plit what she slaru ya ka Bible ba khoi ya ka chin tho ba khoi ya ka tin jong ka jin shisha but kani ka pau tengkreng komen ko para ha ki rukom kren rukom khana jungi ha ka rukom perkhat ka rukom perdan jungi namar ngila sha yalam ha men sim jong ka jin bom shisha dina kani ka dau
kini kesengi ngapule kot jong pa ba khoi ka ba kerteng encountering truth, meeting God in every day. Pa ba khoi u Francis u ong kumne u men sim ba khoi u dei ben pen shapting yangi namar un pen kiim yangi un pen yai yangi un yelam yangi ban tur shaprang shaka jin shisha dei u men sim ba khoi u balai yelam ya ka balang shaka hok bat un le kumju lada ngi ai lat ya u ba khoi in rei u ong shushu Henry kumu Petrus hakato kasngi kaladuru Jisu halor ulum tabor ngiru ngi ong tik kumbo ong Petrus kat no kalong kabasol tenat hang ne ngin ya snai ki yingjai ngin ya sa hang ne u shu long ngai ngai kum ha kajing pos niu u shu kren kulmar kum ha kajing pos niu u Petrus kwa bau men sim bakhoi un pen kan siu ye u na kata kajing ngai ngai ngi kwa bau men sim bakhoi un ong pen wit ne kasiu thia yangi kaneking kabamai kabalang kaneking kabama yangi ki Kristen hato kam dei mo bun nangi ngim kwa banle ne ong ai kababha wat ladangi tipru namar lada ngile ne ong ngimla shu ban shu shong ne ngap jar baro ngi kwa ban shu shong suk dah ka bangim ong ne le ya ka jin shisha kini kintin ba upu Francis to ha kani ka kot jungu encountering truth, meeting God in every day bat ngatharai kani ro kadei ka jing long jonga bat jong pi ngim kwa bau men sim bu khut un petut yangi ngim kwa bau men sim bu khut un pen kasiu thia yangi ni shu kwa ban chu long ngai ngai ha kata kajing suk kabasipor na kata kadau komen ko para nga kwa ban pen kut ta kabang ong kumne to ngin ya sngap e kasuru men sim bu khut namar Ukraine ni kajing shisha Tungin ya sengap ya kajing jar namar kan pen khitia ini na kajing long ngai jongi. Tungin ya sengap ya kadonut namar kadonut ka kren ya kajing shisha. Enyero ya Yesus Christ. Junom, amen. Như sống na ka benta ka jing terwa. Da jing kwen na ai ti lo da mi traikin ra jong ngangen uni ukpu mangiwan rasya kedua un salong kamet jongi da jing kwen na ai ti lo da mi traikin ra jong hak mi ka ni kawan kaba ben kwendo nu jongi kan salong kasnam jongi da jing kwen na ai ti lo da mi traikin ra jonga jing ai ba mi la ai ngawan terwa kelyang ami riang suba kintang yanga da jing kwen na ai di lo da mi traikin ra jonga Tuduai ko para bagajing kinya jema baljompi kan long gop deng hun hau blei pa badon bor baro.
to try pedang kajing kinya na kiti jongpi na ka benta kajing ro ka borom ka teng jumu kajing bento yingi bedia ka balang ku jumu paro ka wei ko blei me u ba lengba kajing ai kaliang ba pla jong kane kajing kinya me penlong yangi kinong yo benta ka borom blei ba krau tam jong me to ai ngi kerpat ba kumbang la tip ya kajing shisha jong me kum taru ai bangin yo ya ka da karu kom im ka bahok dau Chris utrai jungi amen utrai undon ringkat bat pi ru to ken tiu ya la ki do non ni kan tiu ya ki shall try to ngin ya ai ngu yo try ken rat u blei jungi ka shong hok bat ka dei da shisha ka long ka ba shong hok bat ka ba dei ka di ti jungi bat ka jing pen im yangi ha ki por baro ban ya ro ya me ko ken rat henry kam tam ha ka ne ka por ban ya ro shu ya me ha ba ya Chris u kun lang brot pas kha jungi la knya namar ha ba lo pendu ya ka barim la thau thmai ya ka perteida ya la thau thmai ya ka pertei ka bala jot la pra but how Chris ya ka jing im bapura la ai biang hani namar kata haba dap mia ta ka jing men paska man la kari man la ka jaj ben riu kari sta ta ka jing men bawat ki board benen rangkat bat ki kan hun angel ki rowai lang ya ka jirwai ba klem kur jong ki jong ka burom jong me kan ba da ka wei ka sur ki ben bena da shisha melong ubukuit ko try ka tmei jong ka jing kuit baro namar kata ngi karpat yami to pen kuit pen kantang yakini ki jing truwa jungi da ka ba phayo man sim jong me kum ka umjar halor jong ki makin dup ka lalong yangi ka met markas nam jong try jungi Jesus Christ hakapor bala dino ayu ubat ala ka mon ngobha ula pediang ya ka jing sha shitom ula shim yaw kupu bada kabai ngu yami ula kedia ya u badul ai u laki sendran u ong to shim patopam na kani pi baro namar kani kalong kamet jonga ya kaban IT na kabenta jong pi hakaju karukom nadalaya bam ula shimi ka khuri bada ka bai ngu biang yeme ula aya ka halaki sendran u om to shim to shim batu di na kani pi baro namar kani galong ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jukut ya ka ban pen mi na ka benta jong pi ban na ka benta ki babun ya ka ban map ikipop to le e kani ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ye kata sin mangi bamyu ni uku bani dina kani kakuri ni benda kajing yap jong mi kutrai Tadhadu
namar katai ngi ki pen bentai ga jing yap ga jing mi pat jong u ngi trwa hame ko try pu jong ka jing em ya ka khuri jong ka jing pen em ngi da ai mu ai dem namar me la nyo ngi ki babit baniang ka khamat jong me ban ban shakri heme da ka bas ngorit ngi kat pat yeme mangi bangi ki bi benta ha ka met ka snam kres nyin long ki pen ya tli ga way da men sim ba khoi to kan mau try ka balang jo me ka bala plang hasat la ka pertai ba to banjana ye ka ha ga jing ye rekat bat Francis upa ba khoi jungi u Victor u Bishop jungi ban baro ki leng do to kan mau lemru ye ki men ki para shindrang bat kan thei ki balai o thia da ka ba kremen ye ka jing mi pat ba dia baro ki bala klat no ha ga jing isn e jong me to priang ye ki sha ga jing shai ka khamat jong me to isn e ngi baro ngi karpat ye me khnang barangkat bat kamare the so ti ba khoi ki mi jong mu blai u Joseph ba khoi ku rim jong ka ki apostol ba khoi pat baro ki ru khoi ki bala pen so bhai me pateng la pateng ngin dup long ki ba bit ben yo ban talem ha ga jing im bam ju kod ban ngin ya ro bat don burom ye me daw khun jong me u Jesus Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me u bleu pa badun bor ha ga jing ya long ko we jong man sim ma khoi baro ka burom ka jing ya ro junom la junom amen kumbala hukum yang ngi dong nong pen im bat kumbala hikai ngi dak tin blei ngi nut ban ong ko pa jongi ubaha beneng kan long ka bkhoi ka teng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka khando kumbaha beneng to ai ngi menta ka jen bam jongi ka bahala ka sngi batumat ingi ki rengkang jongi kumbang yiru imab ki balas niu ingi parwat yalam ingi sha jing pen shoy Henry to pelai ingi na ka bas niu to pelai ingi ngi kat pat ko try na ka jing sniu baro ha ka jing spun jong me to a jing sup jing san ha ki sngi jongi khnang bada ka jing ra ba ka jing isn e jong me ngin light boro bor na ka pop ban ngin yo jing ya da na ka jing jan jar baro kat ba ngedang ap khmelenti ya ka jing kermen ba khuj ban ka jing wan pat jong nong pen im jongi u Jesus Christ namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor ka burom junom la junom ko try Jesus Christ me bol ong ki apostol jong me ka jing sup nga ep ka jing sup jong nga ai happy wat pe ki pop jongi Henry ya ka jing nge jong ka balang jong me padha ka jing subun jong me to ai ha kai ka jing sup ka jing yet li ko we ka kum kamon jong me ma me u im basin shar junom la junom amen ka jing sup u try kan don borobor ringkat bat pi baro ringkat bat pi ru to ngen ya truai ka da ka jing sup iwe ha iwe pan ka jing sup bat pi Sin ayani kukulang rod ublay Bill bakit no kipo kabertay Tus mosin ayani kukulang rod ublay Bill bakit no kipo kabertay jing suk yani hakmi ukun lang broad jong ublay hakmi ubakit no ay pop jong kaperthei so kitu ki bala khot sha ka jing khawai jong ukun lang broad ko kan rat ngam long jong hok man rong po ying jong en re shong da ka tin ka men sim jong kan sa kia hi hoi pim la piang yu jisu ha ka sakrament Henry tu pediang yu ha karukom ka bakan jamun sim in yerwai ya jin wai communion paratin kata in sa ya duai ke jin duai komen sim Chris Li benda ben yang ada da ka jing in jing spun ba jing is nay ngam tran shu ni kwa jing ni ya jing in ngam
sa em la da na le kum ta mi ben da ben yang yang na atrai da ka jing I jing spun ba jing I snei ngam tlan shu ni qua jing đi ya jing I tha ngam I la thế sai da nga na pa ba sia mi ben dap shan ya ka khuri jonga mi ben dap shan ya ka khuri jonga hang no atrai ya mi ngan shem ha ki para ha yin da sem ha ki jing tre ha jing small pa ha jing jar jar ni jing ya tu kana mi ben da ben yang yang atrai da ka jing I jing spun ba jing I snei ngam tlan shu ni qua jing đi ya jing I tha ngam I la thế sai da nga na pa mau sia mi ben dap shan ya ka khuri jonga mi ben dap shan ya ka khuri jonga haba shiton ni habak men haba yaming I put panen haba pahu ni haba tngan ni gloi ban phai shang I haba ni pa mi ben da ben yang yang atrai da ka jing I jing spun ba jing I snei ngam tlan shu ni qua jing đi ya jing I tha ngam I la thế sai da nga na pa mau sia mi ben dap shan ya ka khuri jonga mi ben dap shan ya ka khuri jonga Komen sim jong u Chris topen kuj yanga. Komet u Chris topen im yanga. Kosnam u Chris toten dep yanga. Ko nakrung u Chris to side yanga. Ko jinshale ben u Chris topen klein yanga. Ko jisu babha to sha skor yanga. Hapo ki jingmong jong me to ai ngan ri. Wat sha yanga bangan klat no na me. Now nong shun baman to da yanga. Hatmir ka jinyap to khot yanga. Bato ong bangan wan shame. Barangkat berkiru kuj jong me. Ngandub yaro ya me junom la junom. Mentang ini duai ini jinduai benyo jinyada now coronavirus. Ko blei jong ka jin pen im. Ngi pai shame. Da ka jin sungorit. Banyo jinyada. Bat ka jin koj. Kam tam ha ka ne ka por. Balalang shop yangi da ka ne ka klam coronavirus.
Ai jing koi bagi jing kia ki bapang ki bashitom baro. Pentengan berpenjai-jai ka mensim jong kito ki belak du no. Yala ki ba iit ki batoin. Yada sumar sukher mame ubala ubayai ya kejaj bendriu hasatlak kepercay. Barangkat bat me ngin job tiaw yaw neu beman. Ubala penjengai yang name. To sai kuit ko try da kasnam jong me. Ya kane ka klam. Bato ai ngin sngo shngai sa sin. Ban pen I ya kajin I jong me. Yala ki para marjan. Ngipan ya kane da kajin asai jong kamay beneng ba I jong I kajin koit ki bapang. Kajin tengen ki basngo si. Bat kajin klain ki batlot. Da ukres utrai jong I. Amen. Ngin duai na kabenta kajin tumu jong pi. Kiba pila pa biang syengi. Ngin don porsi ban pulih ki menta Hendrei. Ngitruai ki baro how try jong I. U Jesu Christ. Tung ngin yo ong lang. Kaburom how pa. Bad how kun. Bad how mensim makuin. Kumbala long kabanangkong. Kumju menta bad borobor. Junom la junom. Amen. Do ngin ya duai. Dos hosen bandon lem mat kipai jong me ngi karpat ko try. Bato yalami kito ya ki ba mela pendap da kajin maya bakan jabeneng. Bakin jam na kajin im barim sya kajin im batamai. Dau Chris utrai jongi. Amen. Utrai undon rengkat bat pi. Rengkat bat pi ru. Ublei badan bor boro ongkor kui pi. Ya kaying kasem jong pi. Bad ya kajin tumu babha jong pi. Ukpa. Bad ukun. Bad umensim bakoy. Amen. Do ilay sup kamas kalaway. Ngis ngongu yaw blay. When you play go my taste of tea, du snap is make ik tien jongi, du lang pen ploy ban te pen ai, ki jinker ku manakas ni.